Ngadap daga jeng smoke men ka bakra ban yo ya kan ikalan ban ya sam ya ka ktin ga jang blai ha ka rukam ka bakal pang na khat snop hai ya ki para samla ba ki to ki ba la ju snap ya kan ka khubor na ka wai ka sni sha ka wai ka sni ha kan ka tiyo ban idan ya ka youth week of prayer la ne ka tayo ching duai chang ki samla nganget pila yo ya ki khubor bat ki chingker khu na way shakri shawaitan badhakane ka clipmat ngenya peja ka subject ka badan kam ka jingien ka balong ka mat dang ga jonge badkane ka subject ka de ban ien ka long ka jingkongo kat bangiya chakman na karpan ba pen ya pendem lang laki kle kat bangi pai shuble ha ke jing tuai Blay ba pa jang iba habneng Blay ba dam ya ka beneng ba de ka kendo Blay ba la ye shuai nge kat bangi pule ya ka ktien ke jang me ngadwai ba men ple ya ka donut ke jang ya throi bad ai bangin nang khamchan shau jisu bad bangin nang tip shu yeme lang ba kane ka chingya pule ke jangi ha kane ka kenta Shim ko pa ching khat karpa breki janga dabang apan ka ketang thang tang bi jang chris amen kaladon kapor ha ka ba kari america kamdan ya ki ain ki ba klein na ka banta ki khlong bat ki khna ha ka ba de bat ka ching yada ga jangki ha ka por ba ki shongkali badai ha ba kum kani ka por ha ba ka chia ka ching ya teng kho kali bun sien ki khna bat ki khlong ki man ya ka jing man sao bat ka yalam ru shadow ka jing yam ki kme ki kpa ki ba e tap man sim yala ki khun ki nong yalam jong ka ri bat ki nong ya sa ai ki apal khat kumno bangin la ban tia la kam na ka jing man sao bat na ka jing yam jong ki khlong ha ka por ba ki le jing le da ka kali ki la shna ya ka wei ka ai ba man la ki khlong la ni ki khna ki habandan ya ka chaka ka bakarpang lane kata ka safety seal khnang bala da chia kano ka chinya tengkhu kali kandon ka jingya da ka bakarpang na ka banda ka jongki bad bakin lai na ka jingman sao bad na ka jingyam ka bashir khe habangi prakhat ya ka jingye ka jong ki brio hakane ka parthe kamdan ka ba kham janai lane ka ba kham palan banya ga jingye ke chong ukpa yalau khun ujong ngi ba bun sien haba ka jingsngan chong ki khun kamdan long ka ba tikna ka i ba ka jingye chong ki kme ki pa kampat long ru ka ba byang bat bun sien ki kme ki pa kem la ban ai ka jingye lane ka ba bhatam yala ki khun nakata kadau ki don kam ya ka ain ya ki hukum bad ya ki kendon khnang ba kata ka jingye ke jongki ka ba ki don yala ki khun kanom hab na ka jingye ke ba shisha ka ba ki don ban ai shiki blame tip yang nga ba ya phi usngau thu ya ka jinglong ka jongi ki brio utep bangi ngen bakla bangi ngilong tangka kendel nakata kadau uthau ya kalan ya kalenti ndaka ba ai hangi ya ka hukum bat kumnu bangen pen pau ya ga jingye ka ba pura ga jongi sha ubleng u ai hangi ya kini ki hukum ki ban long kum ka jinglai luan bat ki ban ai ka jingya da bat ka jing shngai ha ga jingem ka jongi ngakwa pin ya phai lang ban ngang naka gospel kat kum Marcus kalau nang ka ba shipho ka khat ka ba khat nyo hangne usamla riuspa ka bible ka etho ba ulawan chu jisu ka bible ka ongkum ne haba udang lek te nang ta shalenti ba uwei ula phet hu baru ladem ko si hu baru lakli hu ko nang hikai ba bha ka e ngan lie
bangan yo ya ka jingim ka babam jukun lada pipe ha ka ne ka jingkali jong ne samla bariu spa ukali yo jisu ong konong hikai babha ka bangan le bangan yo ya ka jingim ka babam jukun katkum ka jing sno thu jong ne samla bariu spa upar khat bade da ka kamram bada ka jingla ka jingle ka jongu ya ki kam ki babha ba unsa yo ya ka jingim ka babam jukun bat bun na ki samla bat ki kristan hakini ki sngi ki don kendiat ya kata ka jing perkhat bada ka jingle bha ka jongi ngila ban yo ya ka jing pen em lane ya ka jing em ka babam jukun henry katkum ka bible ka hikai bat ka yathu yangi ba ka jing pen em ka de da ka jingen ephesus kalanong ka ba ar ka khat ka ba phra bat ka ba khandai lada phia phai bat nga na ephesus kalanong ka ba ar ka khat ka ba phra bat ka ba khandai ka kati ka tien ka jong blai kong kum ne namal da ka jing ai la pen em ya phi da ka jing nge ken ka taru om na phi hi ka long ka jing ai ka jong blai ka jing pen em ka dei da ka jing ai ka jong blai bao la ai hangi bạn nghi nghe ru yakata bảo chisu lawan ban siêu spa yang em chisu hang ne ban pen song thu chu chu yau new samla ban ya lam yau ya ka jingmut jang ka jing pen em uong hakat khat ka ba khat khandai medep yaki hukum wat klem wat penyam wat tu wat sakhilam le wat lepom burom yala ukpa ban yala kakmeru tangshu yo snyo yakini kigantien jong jisu uni usam lau ruspau ang jisu ngala le yakine nadu bangadang khenna henry ke ka ba jisu ujuba byang yaw ni usam lang hakat khat ka ba alpwe jisu te habau lakmi hau la sngu ie je u baru la ong hau kawe kadang duna ye me kumno ne usamla ubala sumar yaki hukum ubala buat perking bha yaki jinghikai jong kaktien kaba em ka jong blai bat nang don ka jing duna kawe na ki nong thwa ka ong kumne ka ong ujisu upule ya ka donut usamla ruspa tangka we bau dang duna bat kata ka de ka badon kamha ka jingye ka jong uble ka ka ba une usamla ruspa udang duna ka de ka jingye ka jong uble ha ka jingem ka jingye ka ban te song ya u bat ka ban ai bur ya u kum usamla ban san haga jing shakri ke jongu ya ublai bat ka jing ko ngu jongu ya ki hukum ki jongu ko ki para ila bandan ya ka jing ko ngu klam ka jing yen ban ngem la bandan ya ka jing yen klam ka jing ko ngu piken mau nam how Matthias kalanang ka ba alpo way na ki nong ya sa yan wan shu jisu badu ko nong hikai kay na ki hukum ka ba kam kong santam kum no jisu ong men i yala ublay dala ka donut jong me baro dala ka mensim jong me baro ba dala ka jingmut ka jong me baro ban men i yala uparamalchan jong me kumba yala de namal ka jing yen bat ka jing kongo ki yan rangkat haba ka jing ye ke jong ublai kala the ashle ha ka jingem ga jongi kum ki samla kan penlong yangi bangin ie ya u ban sumai ki kum gi jongu bat bangin kongo ya ki yakasur ka jong ublai lang bau men simakhui ha ka jingem ga jongi na khat ye phi ban ai ti ale de show play kat ba phi pelut por ban ya kren ba de ban wan ya kada ka jing yen
kaba ubleu lai ai khat e phi un sap pendam ya ke jing thrang ki donor ke jong phi bat phin long bala kloi ban suma ya ke kom ke jong blai ban kongo ya ki ai ke baro ki ba ujisu la hikai te kat bangi ya pen khut ya ke ne ka jinga slok lang ba ka tien ke jong blai na khat ye phi ban ya dam la ki kle kat bang ye dwai bleu ba pa chung i bhap neng ngai ngo ye me nak ban nak ne pol ka ba kordor ka bangi la yo ha ka ban ye pule na ka tien ke jong me to penan kam yang ya try bangin snow tour shu ya ke jing ye ki jong me da ke jing khong kum bangi la yo ya kran ban pule na ka tien ka ba em ke jong me Shem ya kini kejung khar kerpat begitu kejung syakri kejung, agak kedang kebatang tam kejung Chris, amen.